jingrwai ka bangi in ai shapi menta ka long kakran chapang ka jing Jisu blapenret elade balawan namar jonga ba jongpi ba aiti la ka jong ka jing im namar bo it yangi ta ka teng jong ka jingrwai Don ga khubor baba agel ki wan pen bana ai jingkyrkhu jing ya mynsiem la plia baro banyo jing mam na uba it ekata kataya ka Katno Baphylla, kalong khubor shisha, yana la pynhun na marching is jingrwai U Kane long Baphylla, menta hala kerta, Jesus ia Baphylla.
Blei Un kyrkhu phi tak ban ni jingrwai